ki pajba ki balawan ban ai ya kene ke jingkershan ha kene ke sngi ke bakum ka circle ngila pelong ya kene ka sinjam bakum kedap ban pen i sya ka jai pen riu bat kum juru sya ki nongkershan jong ka VPP bangi nang ne na po 7 amlarem ru ni ai ke jingkershan besirhem ya u presiden rangba jungi mata ke sngi hante po sekretariat bat dai mata ke sngi hi kum u presiden kum u sipai haba ka parti kala jet yo ban lai syat khan nak banta ki khun samla jong gari bat ke jai pen riu o klam lai syat khan nak banta yela de henry ulai syat khan na banta jong hilang baro te hakne ka por kum u samla uba ka parti kala ibit yanga bat pen khamti yanga ban yalam ya ki samla ki badan hapo ka parti kum state vice president jong ka parti VPP hapo meghalaya ngai sim ya kene ka sinjam ban wan ban sim bentalang bat phi ha kene ka ski bat ka jing thmu jong ka jing pelong jongi ya kene ka program om bagi wan hne ban kentho personal you know handrai wan hne ban persngau ya ka sur ka jongi ban ngin kli ya kine kinong mikmat jongi kantam kini kinong mikmat kasi ki bom samraj ban ang ka sentur ha ka to kasgi ba pelong ya ka all party meeting bat ka donru ka jing kno bat ki jing tho ka ba mi na kinong yalam jong kini ki seng ki badon hapo ka sarkar ki ba ki ong hana ba ki MLA jong ka voice of the people's party ki song hasrok bat ki sem ya kini ka benta ban persong tho syaki bat kini ka long ru ka khubor ka basai ba hapo ka parti VPP ngiran sibun ba kinong yalam bar hapo ka parti VPP om dai tang kita ki MLA ki ba penya ya ka parti ni burom ya baro kinong tray jong ka parti bad hak to kasgi nagaliang jong state vice president jong ka NPP wong kadai tang ka boy ban penbit ya ka kam election hak ni ka election MDC ka bansawan bad kila kenno de kumne kumtai bad nga kwaru ban jubab ya kane ka jing kno ka jongphi ya kane ka jing criticize ka jongphi ya ngi kum ka party ba kum ka party hi ngi ngilarai ba hak to kasi ban pha ya kinong elam jong ka party nandu general secretary hadu u vice president bad u spokesperson jong ka party tena kata katau ki MLA jungi ki syam ya ka sinjam bat ya ka benta banyak dan rangkat ban ngiu pai ba bat hak to kasgi ngakwa ban kli ya phi ki ba khot ya kata ka jingalam ha to phi khot ya ka all party meeting ne phi khot ya ka all MLA meeting ne phi khot ya ka all party meeting na kata kadau ka party kala ban pha ya no ki ba dei ki no yalam jong ka party ha to mana ma bit mangi ne bit ma phi na la phi khot ya ka all MLA meeting ngin pha ya ki MLA jungi ban ya tai yang te hapo assembly but balai fitting huduk kane ngila dawa na kaliang jong ke party ngiyong ba lada pidut ban ya thir ban ya tai hak badai bat ke reservation policy ngi kwa da ka special session henry minta piang penban om dan kam special session ngi don kam ban khot chwa tang da ka all party meeting hawa phi khot ya ka all party meeting ngila ban pha ya no ki badai kinong kit kam jong ka party hato mono babit bit mengisa kapani ya ka jingbit bat ya ka jing bom sampang kat ki senior leader kita ki intellectual ki bakam yelade bakide ki ro sampang kapani ba kim pat kot ki jingmon jing perkhan te hakade ka por ngakot ngawer ngakintu ngam karpat kamdei ka kam jonga ngakot ngawer ki samla jong ka dong thany jong ka 7 amrem bakane gade ka kamyap kambim jong ka ribat ke jai pedriu ka kamyap kambim jong ki samla pule ngawan hine ban yeng gom bangawan ban yele na bantai simen yara de ngalabiang ngaladan ketir jat henry mentang ngong pet bat ye chwa yara de pet ye ki khon ki ksiu ki jong phi pet ye ki parsa ki jong phi shai ka lawai ki jong ki ngathrai POE hi hakine ki ski bat ki por ki balalai to kum ka party ngidang don tang sis nam san benai ka jingkan tho ka ba ngim la shu
ban kum ka parti ngisa tum tho long kum bagi le ka kam ka basneu Henry hakane ka por ko kun samla ki bala nang lastad ki bala pendap ki jingbele ki ba pher bat nga khot nga wer je phi kelet chwa ya kata ke jingsngau parti kelet chwa ya kata ke jingsngau ba ni ya pher em ni klem je pher ni na kaliang jong voice of the people's party ngong menta kene ke jile jingi ke dei ke jingle jong ke jai benru phila ne phimla ban thep por jingi phila ban kersian ni phim kersian ni emlei tangba ngi klem ong bat ngi klem khot ba phim wan yaso bat ka wipipi henry ngi khot ngi wer ngong ale ngin yang tililang kum kisamla bangin yele hadu bangin na job ban ngakwaru ban boy kene ke jingli ya kito ke waipat ki parolok ki parasamla ki bakrishan ki waipat ki party hato pitharai lada kene ke jikhi jong voice of the people's party ban ngangen ngi sepoi se kathong balorengi job kum ka party hato kan bentoi tangingi ki bakrishan WPP ne kan bentoi lang ye phirup nju kin thep kam tang kita ki bakrishan WPP hato ki nongkrishan NPP PDF UDP Kongres TMC bat kue ki parti hato phim dan kam se phim kwa kam sarkar phim kwa se ben tre kam tre jam nak ta kadau kil chwa ya kata ke jingsngau parti wan kum ki samla peni ya kata ke jingatli